Kublai pi baro ki bahaya ngasem jonga. Sa sisin pat ngapriang so bahai pi baro sakani ka binta jong ka man ki bat menta uni unai lar. Ngam ken mau bakan jateng menswa bahau ju ubnai Shravan inyo arbenta jong ka man ki bat. Henrei menta kalawanja. Shravan kamut ubnai jong mahashif kabadai ubnai jong ka jingrakhe. Ka jingjob jong Chandrayaan kalanang penbang susu ya ka jingrakhe da bunsha. Ladap laisngi bau Chandrayaan ulapoi hau benai. Kani ke jingjob kalong ke bakrau, dan ketien ban batai. Minta kesengi habang akren cepi ngaken mau yikilan potri ke jonga ki berim. Da kli ke bakmit chasun ban samling ba kilo ringkat ke jingshai kesengi ke dang sumi. Jing ya linti da jingkut jingmut skem ban job baro ki jing jingdum ban pen prano kasngi kadang sumi. Da kli bakmit chasun ban samling ba kilo kasngi kadang sumi. Para dekot baik ka arpulai tarik unailar u Chandrayaan ke India kala pinsisya bakatu kat ni kirai basyat pernai kum kasngi ru kala ban mi na ubenai. Ka mission Chandrayaan kala kelalong kadak jong ka bensim jong ka India ke batemai ka ba angnut bat ka batip ru kumno ban job la hakinu kinu ki jinglong. Paralok sa kawaipat kamat jong kani commission ka bangakwa banya kren bat pi menta kasngi. Dangshen na Redford ngala kren halor kamat bangidei ban kintiyo ye karoi kapar ban lam kamat daki kintay bakan long kawai ni kimat ban pin itu ya ka jinglong jong kari. Hakanu kanu kapang bala pinkup bor ya ki kintay ki baro kila ban urlong. Commission jong ka India ban pinheri u Chandrayaan kadai ka nuksa ba jong ka bor jong ki kintay. Bun ki start sayan kintay, ki engineer kintay, ki balai don benta hakani commission, bat kila shim yala ki lingkor bakya, kum ki project director, project manager, jong ki kam baper. Ki kun kintay jong kari, haba ki don ka jing angnut ka bakraw, don bala ban kang, yakari bakan ya chaprang. Paralok, ngilakot haduk kat ni, na ki jing angnut bat ki jing persang bakraw jongi. Ringkat bat ki start sayan, ki weide ki tenat, kleidon ye ke benta ke bakraw, ban pinyo ye ke jing job jong Chandrayaan balai. Ki pat kari, kila no sinyang hakaba pinbit pinbiang, ye ki jing don kam baro. Ka jing job ka urlong day na ke jing yesim bentalang da baro. Kani ka day ke jing job bakraw tam jong Chandrayaan balai. Nga kermen ru, bahakalawai ru, nginang yo mat susu kum kini ki jing job da ka jing etreilang jong baro. Ki para dekot jonga unailur udai ubnai bakari kan saki ki jingla jong ka India bat jing pen kre jong ka ban penlong ya ka G20 Leaders Summit. Ki kli jong saupo tli kiri bat na ki seng baper jong ka perthai kin wan banesim benta hakane ka jingyalang ka ban long hanong ba Delhi. Bat kani kan long ke jingyalang ka ban bun bha ki nongwan yesim benta. Da ka jinglong presiden jong ka India la penlong ya ka G20 kum ka rinsan ka bala kamyar ka jingtrei kam. Kiri ka Afrika ru kila yeso bat ka G20 da ka jingyewer jong ka India. Bat ya ka sur ki pat Afrika lala ban pensngau hakani ka rinsan jong ka perthai. Paralok nado baka India kelalong ke presiden jong ke G20 ha Bali ha ke senem belala bun ki jingkala kilawan urlong ki ba pensgo sorong yengi. Da ke bakadat no na ke rukom trekam ke barim ban su penlong jingelang ki bahe ha Delhi ngila penlong yeki ha ki benta baper jong kari ha ke bala penlong jingelang arspa teli ha ki Henry teli ki sorba jong kari. Kat sabaki dekot ke G20 ki lej ki breu ki pidang sego bhai ki. Kini ki dekot kilas ngotenat bhai yakani haba kila yolat ru ban yoi yakari India kabayar wat hapadeng ki jingye per ki babun. Bat ki yoi ru yaka senchar pajba kabakraw bat kabayat bha. Kani kala pensgo tu ru eki halor kilat ki babun baka India kadon. Paralok ka jinglong presiden jongi yak G20 kadai ka jinglong nong yalam jong ki pajba bat day namar kani bala bu hakmat ya ka jingyesim bentalang ki pajba baro. Na pedeng ki katway tali ki engagement group jong ka G20 ki
ki start ke puli puthi ka imlang salang ki samla ki kinthei ki nongsan hima ki nongsang kam bat ki brieu ki badon ye ke jingye dei bat ke jing peniat kam ha ki jakasor ki don ye ke benta ka bakrau bha palat kumba siklur si tengut ki brieu ki la ye don benta ha ke jingye lang baper ki bala penlong hakari barok ka wei bat hakani ke jing persang ban penyo ye ke jingye treilang jong ki pajba la ru ban thau artli ki world record ke jingye sim benta ki samla puli iwei pon arsan lak ngut na ki praspa tli ki skul ha ke G20 quiz ka bala penlong ha Varanasi bat ke jingye sim benta da saus pa san pongut ki nong trei kti na lambani ki bala peni ye ki sap jongki hakban penmi kumba 1000 praspa tli ki unique patch ki la penyo ya artli ki world record baro ki bala wani sim benta ke G20 ki la dap da ke jing sngolengo ban yo i ki sap trei kti baper hakari kawai na kum kita ki program ba isong kun kadai ke bala penlong ha surat hakaba khatsan hajar ngot ki kinthei na ki khatsan tli ki jilla ki la wan bani sim benta hakasari wakathan omtang bakani kala kentio ye ka karkhana textile ha surat ka vocal for local ru kala yo e ka jingkerchan bat plilan na ka jinglong local ban kelalong global hadien ka jingyalang ka G20 ha Srinagar layo i ya ka jingkiu ka jingpoi ki nonglek jengok kai sa Kashmir nga kentu ya ki parari baro bangin ye treilang ban penlong ya ka jingyalang ka G20 ka bajob bat ban ra khamshalor ya ka nam ka burom jongkari ki paradekot jonga haki benta jong ka man ki bat ngi juya kren ya ka bor ka jingklan jong ki samla menta ka sport kadai ka weina ki benta haka ba ki samla ki la nangkiu saprang bat wanra jingjob minta haka man ki bat ngan yatu sepang ka tournament haka ba ki samla jongi kila penher kamshalor ya ka lama kari dangshen haka World University Games kablalong ha China hakani ka kinti ka India kala penpau shisha ya ka sap bat ka jingla jongka ki nong yele ka jongi kila yokhur arpun rio tuli ki takma bat nakini artli ki de ki takma ksiar ladangi ken kelum lut ya ki takma bala yokhur haki World University Games baper nadu belasdang yaka hausnem siajar kendai spasan pukendai baro kilong tangkat prateli menta ka kintipan arpun rio tuli ki takma katu kat ni na ki samla nong yele kai ki bala yo ai ki takma kilai kren bat ngada ka phone ngan yathu shwa syapang jongki ka pragati na Uttar Pradesh kalayo takma haka archery u amlan na Assam haka athletics Priyanka na Uttar Pradesh haka race walk Abhidanya na Maharashtra haka shooting habay kren da ka telefon bat kinong yele kai u menteri rang badu kari ulas dang da ka bakren ningkong ya ka pragati haka ba ulaong nga kemen hadu kata-kata banya kren bat pi bat nga ai kublei halor ka jingsha jet ban mi kemat ya ka kenhun yele kai na ki skul ba hakari bat halor ka jingwanra jong pi ya ka nam ka burom ya kari ningkong ya tu ka ei ka jing sngo jong pi haba pilayo ya ka jing job ya ki artli ki takma ka pragati ha ka jubab jong ka kala ong ngadap da ka jing kemen bat jing sngo sarong ban yo kalat ban penher ya kalama kari sejerong ngalapoi sa ka gold fight henrei ngala sa remno ya kani ngasngo babi hakasien ka baarpat ngala raikut ban wanra burom ya kari kenang bakalama kari kan her sejerong haka round ka bakaddu bangala job ngila rakhi da ka jinkmen halor kani ka jingjob bat kalong ka klipmat ka basngotenat bat ka jinkmen ka bapalat liam Umentri rang badu ula ongru ya ke pragati bawat haba kapoi ya ke jing henrei kalala apat ban ki kli kanihi kalong ke jing aimin siemi ki samla kari te ka ei ka baja ya pi kli umentri rang badu ka pragati kala itu bah ka santerik ujembang arhajar arpau kala yo ke brain hemorrhage bat hab ban bu ventilator omtip la on kotnya henrei ngadon ke jingkermen scam halade bangadei ban la ban ke biang bat ban yo siat biang yau khnam yangahi ka jingpen koj kadei na ublei nangta ki doktor bat but pat saka archery
Haka jingya keren badu amlan, menteri rang badu ula keli yau amlan, kumno usdang banyele kai athletics. Amlan ula yatu baningkong da sengotenat tan yak athletics, hindrei kam sengotenat yak football. Dei paralog jong hunmen jonga bela pencelur bangan yele kai dak athletics. Kumta ngala persang haka state meet bat ngala remno. Bat ngam sengotenat setia habang larem. Hindrei suki-suki ngala sedang ban sengotenat yaka. Menteri rang badu ula keliru hangno uju praktis. Bat amlan ula ong ba usdang praktis ha Hyderabad hapo usai ready. Hadien kata kenriano sa Bhubaneswar bat hangni ula sedang banang pentebet susu. Habaya keren bat keprian ka menteri rang badu yatu bakadai kanong yesim benta haka race walk team kabhap ya hadu arpau kilometer. Ula ongru bakari borok kuwai kelas sengap bat yok sengau yaka bat kin kwaru ban tip kadai ke kene ke jengile kai. Menteri rang badu ula ongru baki babon ki kwa ban tip halor ke jing pentebet hakane ke jat jengile kai bat kumno ke kentiu ya ke kam ke jam jongka. Ka prian ka kalayatu bakane ke jat jengile kai kalong ke bae bha. Sangut ki judge ki buat ringki ya kinong yele kai. Laraja bakum mare ne ki jat kitam ya ke surok ne kum pendam ya ki khoksiu on sya be no. Ngala sya manaru sisien bat hadien kani ngala yele ting bante lakam ya ke jing state jonga kenang bangan la ban wanra ke jing job ya ke tim jonga. Kenang bangin la ban wanra buram pat ya kari. Menteri rang badu ula kubur bat keprian ka. Bat ula keliru sepang ukpa bat ki hinmen para jongka. Kaprian ka kalau ong ba baro kibit kibiang. Bat kala banru badai menteri rang badu ubela penselur ya ka bat ki weide ki samla yele kai. Kalau ongru ba kala sengokumen sisya ba menta kilayo jing kersan bha halor ki jing yele kai World University. Ya ka ba om jutip sepang jongka mensua ha India. Henry menta layo ya ki jing kersan da baro kibalaya tweet ya ke jing job bat jing yo takma sibun bat kala penlong yangi ban sengo kumba job Olympics bat kanehi kanang penselur susu yangi. Menteri rang badu kari ai kublairu ya ke prianka. Habaya keren bat abidanya menteri rang badu ula ong hu ba yathu sapang jong hi. Abidanya ula yathu ba udai na Kolhapur Maharashtra bat udai ubayele kai ha ke shooting haka 10 meter air pistol bat 100 meter sports pistol. Ulas dangye lekai haus nem arajar khatsan. Ki kme ki kpa jong ki dei kinong hikai high school. Ula ongru baha kapor ba usdang dadon kilat pentebet hakol hapur. Bat haban chong sikenta siteng da kabos na vat gao sa Kolhapur ban lek bat sa sikenta siteng pat ban wan pai. Sisngi kasimpor nreu hadu nyau kenta ban lek ban wan ka training bat kumta bon bandu school ru ka jing it sports jongki kime ki pa bat ka jing sngotu jongki ya ka jing angnu jong kumta kila penbet ba lek yele kai tanga kesngi sa jan bat sngi ublei kenang ba du school bat du ru ban yele kai ya ki weide ki jing yele kai uju yele kai ya ka taekwondo bat yo black belt yele kai ru ya ke boxing, judo, fencing, bat discus throw. Nado hajar khatsan, bolos dang ke shooting, ula shem jing bha, haki laisnem, ha shua ba syajet, haka sien baningkong, ha Malaysia, ban yesim benta, haka University Championship, haka bola yo takma renong. Kanihi kalanang pencelur yo bat ke school jong kalatei ya ke shooting range, na ke benta jong haka ba ula yo ban pentibet, Haswa bakin pa pentibet susu yu sa Pune, ha Gagan Narang Sports Foundation, Gun for Glory, kaba haduk menta udang pentibet hakatehi ke Jaka. Menteri rang badu kari, ula keliru, yakini baro saungut, laki don baki kwa ban ong. Amlan ula keli ya menteri rang badu, halor ke jingile kai sports, kaba itenat menteri rang badu, haba jubab ya amlan, ula ong baka India kadai ban kiu artet haki jingele akai sports bat dei nakane ka daw ba yele ban kintiu ya ka
ka hoki, football, kabaddi, kho kidei ki jingil akai, ki bayedei bat kari. Kumta ngim dei ban saadin. Ngayoi baki breu jongi kila ban le bha haka archery bat shooting ru. Ka ba arpat uong ba mentahi ki yeng kisem bat haki samla jongi ka minsim sports kala come here kum haki por ba minchwa. Ula ongru bakat ki jing yakop baki khon samla ki let bani sim benta ki wanra na me kari. Bat yakini ki khana jing job la pathai jing tip keleng kari. Bat yakini la juya kren bat ya poru aki school bat ki college. Umentri rang bado ula ongru ba usngok men da shisha ban yo yakini ki jing job bat sa chisien pat ula ai kublei ya baro ki nong job. Ki nong yele akairu kila ai kublei keliang ya umentri rang bado. Ki para dekot jonga kari kala saki ya ka bor jonga sap ka prayas ha ka khatsan tarik unailar ha ka ba da ka jingetri lang ki nong chong snong la pen kala ya ka har ghar tiranga abhiyan saka harman tiranga abhiyan ha ka bala thau record thmai ru ha ka ne ka campaign ki pat kari kila penlut da ki klur ban thiet ikilama kari ha ka ba la bande hadu i waypoint san klur kli kilama ha kari lingba i waypoint san lak kli ki post office ka jingmi na kane kalong baki nong tray ki nong thir nong thanjan khamdam ki kinthai kilayo kamai de ki spaklur tingka hakani ka kinti ki pat kari kila thau record thmai haka jinction dor selfie bat kalama kari haka snem ko blala kumba san klur ngut ki nong chong snong kila shondor selfie bat kalama kari minta ka snem pat kala kieu sa ka sipo klur ngut paralok ka jingyalap halor ka Mary Mati Meradesh ka dangya chaprang bat ka ne kala penmi ya ka mensim ri ha unailar ha baro kinong kendong hakari ha ka ba onlum ya ka kendau na man laki long yeng ha ki keukra bat kat haban kut urisau yakini ki keukra on penpoi senong ba Delhi kum sibenta na ka Amrit Kalash Yatra ha ka wei kaliang on penlong ru ya ka Amrit Vatika ha Delhi hakaba on pendan kam ya ka kendau na ki keukra da ka jinget reilang nga kirmen baka ne kan long ka job dang shen ngalayo pediang bun ki siti balatho haka ktien Sanskrit bat ka ne ka dei halor ka jing rakhe ya ka World Sanskrit Day ka bahap haka sngi pelun benai jong unai sawan ka ne ka long ka sngi ka bakerpang sarve bhya Vishwa Sanskrit Divas ya sherde shubkamna nga ai kublai kerpang ipi baro hakane kasngi World Sanskrit Day ka Sanskrit ka day ka waina kiktien ka bla rimtam hak pertai bat latip ru ya ka kum ka kme jong ka jat kitien baper ka Sanskrit ka pau halor ka jinglong kerpang jong ka haka grama bat ka jinglong sayan jong ka ya ki jingstart menberim jong ka India lari tingkai de ki hajar snem tangda ka kitien Sanskrit ki start wat benya haka yoga Ayurveda bat philosophy kila nangyay pentibit haka Sanskrit. Ka Sanskrit Promotion Foundation ka ajing hikay baper haka Sanskrit na kabenta ka yoga, Sanskrit na kabenta ka Ayurveda, bat Sanskrit na kabharti kaday ka jingyalap ban hikay Sanskrit yakibreo. Bat pilaru ban benta haka Sanskrit Conversation Camp ka basipos ngi. Bun kibreo klas ngauto ya ka dor jong ka Sanskrit menta. Lightly ki Sanskrit deemed University an Kentiaweki sa Kakerdan Central University bat bon ki school ba Sanskrit ki doni ki college sa keleng ki sorba kari bat menta ki Sanskrit Center kila pauna bha haki IIT bat IIM paralok pisngau thu bha ba ka waina kilat basuk ban penyeso ingi bat la ka tenrai kadai ka ktien nong mei nong pa bat kani ka penyeso ingi bej bat clarity ke jongi ke India ke don sakawai ke ktien nong mei nong pa jongka bat kata ka dei ke ktien Telugu ha ka ba an rai ke sngi jongka arpu kunai terik unailar kum ke Telugu de ngai kublei kerpangi pi baro ha ka ne ke Telugu de ha ka tho katar Telugu bat spa pateng bala tho naka pinsem bon ki mau koridor bakensai bala buri aka la shimbon kilat ban pinsaprang ikini jingtep ba koridor bakari kan yo mentoy na kanong pateng balayo lingba ka Telugu. Nilai kren ki benta baper jong ka man ki bat sepang ka kam jungo kai perthei.
Amdan terlihat ban batai ya ke jing itiang kilum kiwa, ka jingyar ke Duriau, ka jingkrau ki Makasang, limdang yoi dala ki jong ki kman. Kumta manla kapor nga kintu yapi bapin let jengok ka ya ki benta baper jong kari kanang bapin yoi hi dala di ya ki jing itenat baka may mariang kalapin kup ya kari bayar jongi. Bun sin ru ngisem bangimtip sapang ki ki badan haki jela jongi. Kum kani kala jaru ya udhan palji ubolong undongnya kali jong ke Bangalore Transport Office ubadei ban kit yiki nonglet jengok kai keleng ki jaka ha Bangalore. Sisi nak wei kesngi kala let jaring khat ba wei ne ki nonglet jengok kai perthei ula kili udhan palji sapang ka tank kabala tip kum ka sengki tank. Udhan palji ula ngosi ba umla ban jubab. Henrei hadien kani ula wat jing tip susu yalade bat ha ka jingwat jing tip jong u sapang ki long shua ula lap bon ki jing tho akimau bat ka jing minot jong u kala pen kala long yu u ban pendep ya ka diploma ha ka epigraphy. Paralog ngas ngokmen ban yathu api sapang uba Brian D. Karpran ubadei na Meghalaya uba age bat ngotenat bha ya ka speleology kabamut ka jing puli sapang ki krem. Kani ka jing ngotenat jong u kelas sedang nadu kipor ba minchua haba upule ki kot jing yathu khana. Ulas sedang ban rung krem kum kena skul ha ka snam siajar kandai spa andri pusau. Haus nam siajar kandai spa kandai pau mau lembat ki paralog kila tau ya ka association bat dai lingba jong kani ka ba utip sepang ke jingdon bun ki krem ki bampat don jing tau jing wo ha Meghalaya. Tang hapo kendiat por mau lembat ke kunhun jong u kila lap bat sem palat siajar nyau spa teli ki krem ha Meghalaya. Kani kala penlong ya ke jela ban yorung ha ka map ke jingdon ki krem ha ka perthei. Ha Meghalaya ki don bun ki krem ki bajrong tam bat ki bajeliu hari India. Uba Brian bat ka kenhun jong u kila laru ban bu jingtho ya ke jingdon ki jingtau ba im hapo ki krem. Bat ki don ru ki jat jingtau ba im hapo ki ni ki krem ki bam judon ha ki wei pat kiri ke perthei. Ngayaro ya ke jingtrei stom jong kani ka kenhun bat nga kenturu ya pi ba pin let jengok kai ya ki krem ha Meghalaya. Ki parad khot jonga pi tip hi baka karkhana penmi marbam nakadut kadai ke ba kongsan bha hakari bat ka yalong ru ka benta ka bakrau ban wanra e ka jingkala ka jingim ki longkme bat ki kentai. Dang shen ngalayo jing tip sepang ka jing sedang ya ka Gujarat Banas Dairy ka belanyau ba kadai ka bahe tam e ha ka dau ba Asia. Man la kasngi la penmi nyau pusan lak litar ka dut bat nangne la penpoi pat sakiwei ki jilla. Ban pensuk ya ka ket ka ba bat jing penpoi dut sakiwei pat ki jaka ka Indian Railway kala sim ya ka sinjam ka batmai ha ka ba kala sedang ya ka truck ka bala sedang ban ya na Palanpur bat New Rewari bat dakani ka lat la penkit bet ki truck kit dut ha ka rel bat kani kala penduna sikat dei ya ka porlek porwan ban penpoi ya ka dut. Kinongnya truck ru kila yo jing mentoi ha ka ba kila lat ka lut bai petrol bat kila yo lat ban kam ken show. Paralog menta ka Banas Dairy kala simru iki senjam ban yada ya kamariang da ka seed ball tree plantation campaign. Kumju ru ka Varanasi Milk Union, Malabur Milk Union ba dairy Kerala kila sim ya kilat ban kampen bha ya ka jingmi sbo kenang ban kentio ya ka yo ka kot joki nongri jingri. Bat kila simru ikilat jing sumar da ka dawai Ayurveda ban sumar na ki jingpang baper jong ki jingri. Paralog u Amanpreet Singh udai uwei ni kinong kayidut ublas dang pat sadaki wei ki kam. Nalor ka dairy farm jong u Hakota ka Rajasthan ulas dangru saya artli ki biogas plant. Kani kala penduna sikat dai ya ka jinglut by boarding electric dah nyau pau na ka chispa. Kani ka jing sedang jong u kan aimen sie mi ki wei de ki para nongrep kari. Ngakirmen menang ni sakmat kinang yami sakiwei de ki bansim ya kani ka lat da ka jinge treilang hapo ki snong ki tau. Para riba e katu suwa menta hakaman ki bat ka ba menta ka sngi. Ki ayom le ekmen kila jan nga ai kublei lupai pi baro ba pinyo ya ka raksha bandhan ka wakmen. Tungin kinmau ya ka jingong vocal for local lingba kanri ka por jing rakhe. Ka jing yalap ban penlong ya ka India ka bala ban yeng halaki jongki kijat
kan long ke jingyalap jong baro uwei pa uwei na kinong India. Habang ilekmen ban raki ya kanu kanyam kerukom, tungin kin mau, bangin pinne ya ke jingku jingsuba, habaro kisaudong saukun jongi. Haka weipat kaman kibat, ngin saya keren, sahalor ki weipat ki pang batemai. Tat hadu kata kapor, kublai shibun ya pi baro.